Kublai pikinang ped baro bat kumju yaki subscriber dia minta kindiat nginya pai sya ka kubar ka blami na pakari Amerika bat ka kubar ka langba min sngi ublai ka badai ka arpau tarik ubnai Desember usnam arajar arpau uwei ulum Volcano ubakartang u Kilauea Volcano ubadan hakateka daulenang Hawaii ka bahap pakari Amerika ulah Bthei min med akapor si postang balong ba ka jing Bthei tung toi lum Volcano kalong ka ba isher khai ba ba ima hadu kata wat ba ka ding ka ba toit na katai ka jing Bthei tung toi lum kala toit ka ba toit ka ba kala toit stat shar bala ong ro ba ka ding ka ba mi na katai ka lum Volcano ula lito sya ka wei na kinan ka badan katai ka daulenang Hawaii bat kala tyngkhuh bat ka ka badan katai ka nan bat ka ne ka penlong ya katai ka jing Bthei ka ba isher khai ba ya ka ba kat dam ka bala mi na ka jing Bthei jong ka jing ya kendo ah padang ka bat katai ka Volcano kala poi kumba khandai kilometer syabane bala ru ba ka jing ya kendo ah padang jong katai ka Volcano bat ka ka bana katai kanan kala pelong ya ka jing Bthei bat ta ka jing Bthei henre jumai ubarat ba ubalakat kumba 0.0 magnitude ulak he katai ka daulenang Hawaii bala ong ba une jumai ude ubala arsha ya uto jumai ubala khie hakapor ba ulum Volcano Bthei hapo ka ri Italy hakto kita yo ki baladam ki breo changka Hawaiian Volcano Observatory ka badai ka organization ka badai pe ki landum Volcano hakatai ka daulenang Hawaii kleitho badak spa atli ki yeng kila shapan pra nakatai ka jingto chukatai ka Volcano shakshnang ki thau ki baki breo ki shang ki sa hajan jute ulum balaya thoro ba ki breo ki haban patch nang na ro ki breo ki basa marjan jute ulum bala maham ro ba ki breo ba ki nombet ban mi sabar namar ba ka tedam bat kumjuru ki u dpe ubami na ute ulum ulang ubama ba ulese ulaban tayangi ki breo. Yes, this is Hawaii Volcanoes National Park at the Kilauea Overlook. Oh, look at Pele's face right there. Boom, right there. Pele's face. Can't be missed. I'm telling you guys. Yeah, unfortunately we weren't able to show you guys the moon bows. It just doesn't show up on the phone. I wish it did. Hey, baby. Oh yeah. No. Right there with the doctors. Right here, right. Wall. So yeah, lava is there. We can't see it because we're not close enough to it.